Ka balai jong ka Champion League ka bahap ha ka Group C ka Bayern Munich ka lala ban lim ya ka Victoria da San lakanot. Aga de jingi le kai ka Bayern ka layo ban tep ya ka gol ka baningkong ka jong ka tang ha ka minute ka bahnyau lengba usan ha ka minute ka bakhalai u Nabri u layo ban tep ya ka gol ka baar nang banta ka Bayern. Bat ka gol ka balai ka Bayern Munich ka layo ban tep ha ka minute ka ba Arpway lengba u Mane. Badai hag minit ka ba san peu usana yo layo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jogu bat ka ba sao na ka banta ka Bayern Munich ka Bayern ka layo ban tep ya ka gol ka ba san ka jong ka leng ba u chau pu mati aga jingile kai ka ba hap ka group B ka Porto ka lala ban lem ya ka Leverkusen da ar lagadot aga ni ka jingile kai usanu si lala ban pen khi jat nengkong na ka banta ka Porto ka minit ka ban riu peu khandai bat ya ka gol ka ba ar jong Porto layo lengba u Galeno haga minit ka ba pra peun riu aga wipat ka jingale kai jong ka group B ka Club Brugge ka lala ban penlim ya ka Atletico Madrid ta ar la kanon aga ni ka jingale kai ka Club Brugge ka layo ban pen khi jar nengkong haga minit ka ban lai peun riu lengba u sowa bad haga kelamit ka ta ka minit ka ban riu peu ar ujud glau layo ban tep ya ka gol ka ba ar na banta ka Club Brugge haga jingile kai ka ba hap haga group A Liverpool ka lala ban lim ya ka Rangers da ar la kanon haga ni jingile kai ka Liverpool ka layo ban pen khi jan nengkong tang ka minit ka ba nyau leg ba ka free kick jong u Alexander Arnold badai haga minit ka ba san peu lai leng ba ka penalty bala kenjat da Muhammad Salah ka Liverpool ka layo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jongka haga jingile kai jong ka group D ka Marseille ka lala ban penlim ya ka Sporting da sao lakaway haga ni jingile kai ka Sporting ka layo ban pen khi jar nengko tang ha ka 10 minit lengba u Trincoa bat haga minit ka ba khat lai lengba u Alexis Sanchez ka Marseille ka lala ban pen ya khai ya ka shigol jong ka Sporting bat haga minit ka ba khat riu lengba u Harit ka Marseille ka layo ban tep ya ka gol ka ba ar ya ka gol ka balai jong ka Marseille layo ban tep da u Balerdi haga minit ka ba ar peu pra bat shwa ban kut ka jingile kai u Bemba u layo ban tep ya ka gol ka ba sao jong ka Marseille ka ta haga minit ka ba pra peu sao haga jingile kai ka ba hap haga group C ka Inter Milan ka lala ban penlim ya ka Barcelona da iway laganon haga ni jingile kai ka Barcelona laile kai khamba ban ya ka Milan haka ba ka layo adu nyau peu ar persen ka possession kat ba ka Milan ka yo tang ar peu pra persen rai shwa ban kut ka kelas tep ka Milan ka layo ban tep ya ka gol ka baningkong ka jong ka leng ba player u bana kari Turki u hakan haka minit ka ba sau peu san plus ar bat leng ba ka ni ka shigol ka Milan ka lala ban penlim ya ka Barcelona da iway la kanan